Sa shisien ngi pdiang sngewbha ïa phi ha ka channel jong Forefront Media. Mynta ka sngi ngi don biang hangne ha Sohra, ha kaba ngin ïakynduh biang ïa ki paidbah jong ka shnong Sohra kaei kaba ki don ban ong. Khamtam hadien ba ngi la ïohi ïa kato ka khubor kaba ngi la ïohi ba ka Sonam hi ka la wan ban aiti noh ïa lade ha ka pulit jong ka Uttar Pradesh ban pyndem noh ïa lade. Bad katkum ka jingkynnoh la don ruh kiba kynnoh, la mih ruh ki jingkynnoh ba kane ka lah ban don kti lang ha ka jingpynïap ïa u kurim jong ka, kata u Raja Raghuvanshi, ha kato ka jingjia hangne ha Sohra. Bad na kito ki report jong ki national media bad ruh ha ki social media ngi ïohi ïa ki jingkynnoh ba ïa ka Sohra bad ïa ka jylla Meghalaya hi ba ka dei kata ka crime prone hills ne ki jaka kiba bun ka jingshah pynïap. Te ha kito ki khubor kiba la dep ngi la ïakren bad ki nong Sohra, hynrei ba kam pat dei ka khubor kaba dep, kim pat lap ïa ka jingshisha, ngim pat lah ban ong ei ei. Te ha kane ka sien kaba mynta namar ba la ïoh ba la lap ïa ka jingshisha, ïa ngin ïakren biang ïa ki nong Sohra, ki don ban ong aïu na ka liang ka jong ki bad kaei kaba ki kwah ban ong ban pynpaw lehse sha ka pyrthei hadien ba la lap pat ïa ka jingshisha kumto. Te hangne mynta nga don bad uwei na ki nongshong shnong jong ka shnong thaiñ Sohra shane. Hadien to ba ngi la ïohi mo ïa kato ka khubor ïa ka jingïoh noh ïa, I mean ka jingwan pyndem noh jong ka Sonam. Te katto ki jingkynnoh ïa ka shnong Sohra ngi la ïohi. Te ma mynta da la lap pat la dei pynban ba ki pynïap hi para ma ki, ym dei ba ong ba pynïap kita ki nong Sohra ma. Phi kum ki nong Sohra kaei lehse ka jingdawa ka jong phi nangne shakhmat halor ba ki la pynbud nam sa ïa ka kyrteng ki nong Sohra ïa ka shnong ka thaw? Na ka liang jong nga te nga sngew ba na ka bahaïing jong utu u Raja, na ka bahaïing jong utu u kpa jong kynthei ruh, namar utu u kpa jong kynthei khamtam mynta lei u dang ïashah ban ïa tu ka ïa mo ïa katu ka Sonam. Naba ki kynnoh ba kine ka pulit Meghalaya ki la kynnoh kat la tip pylleng pylleng ka dang im ne. Te mynta pynïap hi dang im. Mynta kynnoh sa ka pulit, sa ka police department jong ka Meghalaya. Kata nga hap ka dei ka nga dawa na ka pok ka Madhya Pradesh. Na ka liang jong ka ïing jong bad shynrang kynthei ki hap dei pynmap mynta namar ngi pop Meghalaya ym dei kiba sniew. Pyrshah mynta hi da la ïohi mynta kine ki mynta la tip ka la wan pyndem hi to ka Sonam. Mynta phin kynnoh sha no. Kata ki bahaïing jong to kynthei ruh ki dang ïashah ïa ka ïa mo ïa kynthei. Te na ka liang jong ngi te kwah ïa kito kiba la pynbud nam ïa ka Sohra. Ïa kan Meghalaya no. Meghalaya bad ïa ka Sohra. Ngi kwah ba ki ma ki kin pan map lada phim pan map te ka ïoh lehse kan kyrto kylla shapoh ka ïa shapoh ka jylla jong phi. Na ka liang jong nga te tang kata hi nga kwah ban baroh kiba ïa kiba pynthoh bria ne pynbud nam kin ong ba kane ka Meghalaya jong ngi ka dei kaba sniew kaba pynïap briew. Baroh ngi la ïohi ki news na ba kaba ngi la ïohi ki taïew ba la dep ki ong ba ka Sohra ka bym shngaiñ ba kin wan tourist ei. Te hei phin shem la katne phew snem ngi la plie ka tourist ne ju ja kine ju ja ne. Ba ki kwah pynïap ne ba ki kwah pynïap ne kim pynïap shapoh thaiñ la jong. Wat wan pynïap shapoh thaiñ jong ngi, pynïap shapoh thaiñ la jong shatei ne. Bud nam bud nam thaiñ la jong. Wan pynïap ne Sohra. Phin da don ka plan. Te na ka liang jong nga u shnong jong Sohra. Te nga kwah ban kyntu ïa u Conrad Sangma mo. Wat ju ai ba tang la lap kumne ban ïa sangeh noh hynrei dei ban file ïa ka defamation case ne. Defamation case. Ban file ïa khamtam ïa ka Times of India kaba la pynbud nam ïa ngi nong Sohra ïa ka jylla Meghalaya. Wat ong tang ba ngi la lap haduh katne ban la lap ïa kane ba ka dei ma ka mo Sonam kaba don kti jingpynïap ban shu hun noh ïa kata ne. Dei ban ïa kito kiba la pynbud nam ïa kane ka shnong Sohra. Dei ban ai ba tyngeh nga kyntu ïa u Conrad Sangma. Ym dei ban shu sngap kumne. Dei ban leh da ba tyngeh ïa kito kiba la pynbud nam ïa ka Sohra. Tang kata hi na ka liang jong ngi nong Sohra tang ba ïoh lehse ki tourist hadien habud lashai kin sangeh ban wan shane. Ngi dei ban clarify kata ka ban khnang ba kane ka shnong Sohra kan ym duh namar mynta phi la ïohi mynta ngi nong Sohra ngi im tang ka tang tourism hi. Ka cement ka la khang, dewïong ban tih la khang. Te la khang sa tourist ha ing ïa leh. Blei nyngkong eh nyngshap ïa ka Meghalaya Police Department. Ka jingïatrei. Lyngkat bad ki dorbar shnong ba pynjah bud burom haduh kane dei ngam lah kham da ai khublei kyrpang. Khlem thuh, khlem thiah khlem don ki pulit Khasi jong ngi. Ki la trei shitom. Kaba nyngkong nga ai khublei, Blei un don ryngkat un ai ka met ba shah khlaiñ. Ne phi no. Kane la pynjah burom ïa ka shnong ka thaw jong ngi. Hynrei, ha? Kaba nyngkong ngi ai khublei ïa ki. Te lehse na ka liang jong government ka dei ban leh. Ka dei ban shim. La dei ban shim ïa u. Khamtam une u guide. Ine i guide sa batai kham bha la. Ngi wan khnang haduh hangne, ha. Ngin pyllait. Te phi wan ha police station mynta sngi ban kynduh kumno, ban ïakren? Ban ïakren kam don statement ei. Shu shah jingkylli hi. Ita i guide sa batai kham bha ïa phi. Ma ngi kum ki nong Sohra te ngi la sngewkmen ba la ïoh ïa katu ka Sonam ba la ïoh kem em. Te hynrei ngi la sngew bitar, ngi la sngewdom namar ba ka jingshah kynnoh jong ngi ki nong Sohra ba ngi la long kum ki briew sniew, kum ki nongpynïap briew mo. Te ngi kyrpad ruh ïa kitu kiba ai kitu ki khubor ba lamler kin pan map ki na ngi. Bad ruh ïa kitu ki bahaïing bahasem jong u Sonam kiba kren beiñ ïa ngi ki nong Sohra ruh ïa ka jylla hi baroh kawei ba kin wan pan map ïa ngi nangne napoh Sohra. Khamtam lei lei kiba ong ba Meghalaya Murdabad mo. Dei ma ki hi em kiba dei ki nongpynïap briew ki wan ïalam naduh nangtai shaduh sha kane ka jaka ba kin wan pynïap khnang sha kane ka ri jong ngi, wan pynthoh bria ïa ngi. Ngi kyrpad ïa sorkar ba kan shim khia kein na ka bynta kine ki, na ka bynta jong ngi ki nong Sohra kein, khamtam hangne lei ha shnong jong ngi ki bun ki tourist, ki bun kiba wan em. Te ngi lei lei ngi ïohi ki tourist ba ki dei ki dkhar, ngi la shu ong ki dei ki tourist, ngim tip ki dei ki ei ruh. Para Khasi man em ngi dang ïa peit, man lei ki dkhar lei lei ngi shu ong ki dei ki tourist, ngim tip u dei u nongpynïap briew, u dei u nongtuh, u dei u ei ruh ngim lah ban tip. Ngi kyrpad ïa sorkar kein long ba kan shim khia kein ïa kane. Kata kein long ka long ka big relief ïa ngi ki trai shnong mo. Tam ki nong Sohra kaba ngi i kaei kaei kaba long katu ka case kaba long complexity ba. Te hadien ka jingïohi ka khubor ba te ka lok jong u hi kaba involve ïa kine ki kam mo. Wat ban ba phi peit ïa ki national media hadien katu ka 23 tarik baje kine ki, khamtam kitu ki news channel lei kiba long ha khmat jong ka ri. Mo, kum ki ngam lah ban jer kyrteng kita ki news channel, phi la ïa tip i ba phi la ïohsngew i ïa kaei ka jingpynthok bria ki jong ki, khamtam ïa ki shnong Sohra ba kin ong kata ka jaka ka dei ka crime prone hills. Prone hills. Te ngi te wat haduh mynta, haduh mynne ba nga peit ïa katu ka news jong utu pa ruh ong ba it's a government, it's a corruption. Aïu u kwah ban file da ka CBI ban lap ïa ka jingshisha, wat hadien ba ka jingshisha ka la mih. Te ngi kum ki nongshong shnong te ngi ai ka jingïaroh ïa ka state government te ïa ki force bapher bapher kiba trei shitom. Wat haduh mynnin ka sngi ruh kiba la hiar sha ki riat ki ram. Te ngim hun tang katne, hynrei ngi kwah ruh la kumno kumno ka state government lane ka police department kan leh da kaba tyngeh ïa kitu kiba pynbudnam ïa ka state ka jong ngi as a whole. Khamtam ïa ka jaka Ri Khasi jong ngi kum ka Sohra. Te ba nangne shakhmat kin ym mih shuh kine ki jingkynnoh. Khamtam phi la tip hi ba ka shnong Sohra ka jong ngi ka dei ka jaka jong ki tourist. Ba ki tourist ruh kin ym don kano kano ka jingsheptieng. Ki long free beit ban wan shane, we are welcome them. We are very friendly. We are very helpful. Te nga kyntu ruh ba ka government kan ym hun tang ban shu ong ba ka case la dep solve, kin close noh. Dei ka dei ban leh ïa something na ka bynta kitu kiba pynbudnam. Nga khamtam ïa kitu ki family jong ka jong kitu ki baroh shi couple, la dei ka family jong ka Sonam, lane ka family jong Raja, kiba la pynbud nam sniew ïa ka state ka jong ngi, ïa ka shnong ka jong ngi. Bad kumjuh ruh ka dei ban leh ei na ka bynta kitu ki national news, kiba la pynbud nam sniew ïa ka ri ka jong ngi, ïa ka jaka ka jong ngi. Mo, ynda ka kum ka khubor ba ngi la ïoh pdiang lyngba ki social media ha kane ka step hi, te ngi i ba ha kaba ïadei bad ka jingjia, kaba ïadei ka case kaba la jia hapoh Sohra. Te shibun kiei kiei ngi la ïohsngew lyngba ki media, lyngba ki jingkynthoh jong kiba bun kiba ha ki comment box, ba la kren palat shisha ïa ka shnong Sohra jong ngi. Hynrei ynda haba mynta ka mih ka paw shai ba kaei kaba jia hangne Sohra kam shym dei na ki nong Sohra. Hynrei kaei kaba wan jia ka hi, dei hi naduh nangtai na ka jylla jong ki hi, kiba ki la don lypa ïa kata ka plan kumba la kren lyngba jong ki social media. Te to hynrei ruh kum ban shu ong noh hynrei mo, kaba dei ba kane kaei kaei baroh kaba ngi ïa ïohi, ngi shem, ngi lam, ngi ïohsngew ïa kita ki jingshah kren jong ka shnong Sohra jong ka Meghalaya hi ruh baroh kawei. Nga sngew ba na ka liang jong ka sorkar ka dei ban wanrah noh ïa kita ki kynja ba ngin file ki kynja case mo. Pyrshah ïa kum kita kiei kiei kiba kren, khamtam ïa kita ki national media kiba la pynthah rong, kiba la shu kren lap ïa kaei kaba kim shym la tip ïa ka sabut ka sakhi kaba bit ba biang, hynrei ki la shu wanrah ïa kata ka jingban pynthamiaka ïa ki paidbah na shawei sha ar, khnang ba ka long kum kaei kaba ktah ïa kata ka kamai kajih jong ki nong Sohra jong ngi. Namar kino kino ki nongwan kai hangne hapoh Sohra jong ngi, ngi pdiang ïa ki da ka mynsiem kaba kmen, namar balei ngi sngewthuh ka jingwan jong ki hangne ka dei kata ka lad kamai kajih namar ki nong Sohra baroh kawei. Te, phi sngew bitar, sngew dom ne em ban ïohi pat? Ïa kata lei te ka mynsiem bitar ka la don lypa. Wat teng teng ban ong noh, mynta ngin kren dei kaba dei bad u hynmen jong Raja mo, Bipin. Bipin Raghuvanshi. Uto ruh katto u la don hangne Sohra ha ka por ba ki leh ïa kato ka search operation. La don lang. La ïohi shibun ki jingeh kiba kine ki, ka police department mo, ka ïakynduh kumjuh khamtam kito ki tour guide ruh kiba la ïashem mynta, NDRF, SDRF, plus nangta ruh ka ma dang mih shakhmat shuh shuh sa ka STOA kaba dei jong ka Taxi Association. Ngi i ba u Bipin u don ha kata ka lynti kaba u kren ïa kaei kaba ym sngewtynnat, kaba long ba pyni ba, ka long noh ba pyni ba ka sorkar Meghalaya kam shym khia ha kaba dei bad kata ka jingjia ka case. Dei kum ïa une ruh nga sngew ba na ka liang police department ka dei ban shim khyndiat ki jingkylli. Mo halor kine ki jingkren dei u kiba long pynthah rong khyndiat. Hynrei u don hi da la dih hangne te Sohra. U ïa don lang ban tei wad. U ïohi ki jingeh kiba ki ïakynduh mo kum ki police department nangta kata ki tour guides, NDRF, SDRF. Te ta ka daw kein nga sngew ban ong ba u Bipin u dei hi ban pan map ruh halor kane ka bynta. Mo, shah kren ka state jong ngi ba ki ong ba ka dei ka jylla kaba safe khamtam ki national news ruh ki la pynpaw, ki ong ka la dei ka baroh kawei ka ri kein, ta te. Te ri mynta pat de ngi la tip ta ka news ba ta ka thei ka la ïoh kem na state sha Uttar Pradesh mo. Kem na state te teng teng ngi sngew sarong ïa kane ka jylla ka jong ngi ba wat la ki briew kren beiñ ma kane ruh hynrei kim long pat, ta long ka la proof kein ba kane ka jylla jong ngi ka long safe kein kiba nabar ban wan kai shane. Te long ka jingkren jong kita kiba na shatai sha thaiñ te, na shatai sha ri, na shatai sha bar ri. Bar, long ki, na shatai sha bar jylla, long kita ki thaiñ deng shatai mo ki wei kiwei ba kren ki national news ki long. Ka pyndom ïa ngi, tangba mynta pat long ka la pynshisha kein ba kane ka jylla jong ngi ka long ba safe ban wan kai. Sngewhun ne em ba la ïoh kan khabar? Sngewhun ni, mynne mynstep mar syn mar ïa khie kumto nga shu i kynsan ba la buh status ki briew ba ta kynthei la lap te long ka la pynhun sha kein don jong ba ym dei ka jylla kam long jong ba ki pyrkhat ki briew. Ta kham sngewkylluid mynsiem. Kham sngewkylluid mynsiem kein. Long la naduh mynshuwa hi long la kwah noh i ban tip ka jingshisha. Mynta la lap sha jingshisha te kham sngewhun. Te ha nga shimet te long ngam da, ngam pyrkhat, nga long ngam da pyrkhat than hi kata kata, tangba long lada ki para Khasi jong ngi long ki sngew don kata ka jingktah ïa te nga tharai ka government namar ba bun balang te ïa sngew hi, long ïa kwah hi kane. Ta da sngewkmen hi ba la lap. Kawei te kum ka sngewsih ïa kawei ka liang mo, la shu kynnoh ïa Meghalaya shane. Dei ban dei jingshisha te dei ban map hi Meghalaya shane kaba la pynbud nam shnong jong ngi, ngi ki nongkamai ki nongñiah tourist ïa ngi sngewsih mo. Te ka dei ban dawa ne em tharai ïa ki national media ba kin pan map ne phi sngew kumno? Dei ban dawa hi mo. La long kum ïa ngi ba sah shane thaiñ, sha thaiñ Sohra, thaiñ ei ei te sngewsih hi ko ki liang ban shu noh mo. Ba ngi kham leh ngi long briew ba bha kiba ïarap ïa kiba shabar ne ki wan shane ngi ïa sngewthuh ngi ïa ei kan ïa bha shnong thaw. Sngewkmen hi ngi aïu U Blei u ba ki long kam kim dei kim lada ngi lap ïa ka met kaba ïap jong ka te long ka pawnam ka la bud nam ka shnong ne ka Meghalaya baroh kawei mo. Ba ngi dei ki nongpynïap briew ne kumta. Hynrei mynta bad mynstep mynne ka sngewkmen ka mynsiem kawei ka liang. Ba ka don sha kawei ka step long ka phet. Long ka paw ba ngi ki nong Meghalaya ne ki nong Sohra ngi mih ryngkti kum kata. Te hawai kawei ka liang sngewsynei ïa u bapli mo, kum para mynsiem briew. Ngi ïa don kam kata ka jingsngewsynei ïa u bapli u ïap shane hynrei ha kawei ka liang ba ngi sngewdom ïa kita ki nongpynbud nam na ka bynta ka shnong ka jong ngi. Na ka ki la kren ki ktien ba la kujait na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Khamtam ïa ngi ki nong Sohra. Te ka long kaei kaba sngewdom lane ka sngewsih shisha ïa ngi ki paid nong Sohra. Ngi pyrkhat kumta ba kin ïa wan kumba ki kren ba ki shatai lok shane kin ïa wan ki wan pan map ha kane ka shnong ka jong ngi ka shnong Sohra mo kaba ki wan pynbud nam ka ïa kaei kaba ngi ngim pyrkhat. Kumta ki wan thoh ria ka ïa ka jylla lane ka shnong ka jong ngi jong ka Sohra. Hooid, namar ngi te ngi ïa kwah ïa kata hi ba kin wan ken. Ngi ong ngi appeal ken ïa ka sorkar ba ka ruh kan phah ken ïa ki ba kin wan ïa pan map mo shane shapoh shnong jong ngi. Kin pan map ngi ka dei ki la pynthoh bria te baroh kawei ka shnong la long no, ka la long national mo kane ka la dei ri baroh kawei. Te ka la paw kaei kaei kaba ngi ruh ngi sngewsih bha ïa kata. Te ngi kyrpad ngi appeal ka sorkar mo ba kan ong ïa ki ba ha ïing ba ha sem. Te utu u hynmen jong u utu ngam tip kyrteng bha. Te utu ruh u la kren than ïa ka shnong ka jong ngi. La kynnoh, khlem tip ïa ka daw, hooid mo, khlem tip ïa ka daw te u shu kynnoh. Ki dei ban wan ki, ngi appeal ka sorkar ba kin dei ban wan shane sha kane ka jaka ka jong ngi ba kin wan pan map. Ta nong no ngam nong nong ka ta nam ka tu mo nong no nong. Te ba ki mynta te ka atum ki la ïoh ka atum hi ka jubab. Ki la suk hi ki nong ka jubab ta dei ta. Ki la ïoh tu ki la hi tu. Te ki tu ka jubab ki tu ki la suk hi. Ha por ba mih ki jingkynnoh. Ban pynthai ka la ri ba sni ta ta dei ta. Ngan kwah ïa ngi nang ba beiñ ki suk hi. Ngi long ngi la trei shitom kato ki briew jong ngi peit ki police, ki department ki shnong ruh la mih ki dang dang ruh ki drivers association la mih ki taxi association ki tu ba khoi ki trei shitom. Te nong nong ta katu ka jubab da di. Kawei mynta kum ka sorkar hap peit pynïaid bha ba ïoh ka crime ka jia shane ba hadien habud ïoh ki briew ba wan nabar kin plan beit ka crime ban pynlong sha Sohra namar ki biang ki jaka ban bret ki riat ki ram ka hap phikir bha ka sorkar ka police department ka dang phikir bha. Ki dang wan jia sha ki jaka hapoh Meghalaya jong ngi. Phi sngew kumno ïa ki jingkynnoh kumto pat de? Ka jingkynnoh te hap ka liang kiba don kum kine ki crime ka jingkynnoh. Para briew ki don ki jingkynnoh la ka jia ïa ki briew jong ngi sha kawei ka state ruh ngi hap ngi ïakynnoh ïa tharai. Hynrei baroh na ka jingkynnoh beit na ka liang mo. Hynrei ha ngi ngi sngewthuh ba kam dei namar ka Meghalaya dei bun ki briew babha bym ju leh ki kam ba sniew haduh katne. Te na ka liang jong ngi da long ba la ngi kum kitu ki briew ba la pynthoh bria ïa ka Meghalaya ka jong ngi dei ban na ka liang ka jong ngi ngi kwah hi ba kin pynshai ba kin pynsngewthuh ba ngi lah bakla khnang ba kiwei kin ym sah ka jinglyngngoh ba kin ym sah ka jing ba bakla kane baroh ka dei ba bakla khnang ba kin ïoh ka jingpynshai ngi ba la beiñ ka Meghalaya. Khnang ba kan ïa beit kin ïa ryntih kan ïa beit biang ki kam tourism kan long ba thoh bria kan shu sah shalyndet khlem ka jingpynshai. Na ka liang jong nga te nga ong ba ka dei, ki dei ban pan map bad ban ong ba ngi la sngewthuh bakla kaei ba la dep. Tharai ka sorkar ka dei ne ban pressure ïa kine kiba la pynthoh bria lehse ban dawa ïa kata ka jingpynmap ka dei ne ka kamram government. Sorkar ka dei ban pressure ban ki media, kum ki media, mo ki media phi dei ban pressure phin ïa pynlait ki news ba kumno kumno ki media ki dei ban involve bad kitu ki briew ba la pynthoh bria ki dei ban pynpan map kitu ki briew. Khamtam ba pynthoh bria ruh ki dei bun media hi, man symbar phi national media kitu. Ki media ruh ki dei ban pan map. Media ruh ki dei mesti kata. Times of India ïa kitu ki ban pan map. Katne ki tourist ki la wan hapoh Sohra phi ne katno ki ïaroh katno ngi ïoh ka comments. Baroh khoit. Ki sngewtynnat ruh ïa ka Sohra. Hynrei tang na ka pdeng kato ka kam, la long ka dei ka kam family jong ki, personal jong ki. Ban wan, ban brek shane, ban pynthohbria ïa ka Sohra baroh kawei, ka kam shi ïing ka jong ki. Ha? Kata ka la long, kaba la long bakla shi bakla palat. Tang na ka daw jong kito kiwei ki mut ban pynsah sniew ka Sohra baroh kawei long ngim sngewtynnat ïa kane phi. Kumba ngi ba buh kine ki hotel, kine ki homestay, kine ki restaurant baroh khoit. Mynta ngi respect katno ka jingshim jingkitkhlieh jong ngi ïa ki tourist. Na shano, wat la ki wan shane ki bakla lynti, ki donkam shi kino kino ba kin leit shi kino kino ki jaka ruh, ngi batai, ngi pynpoi suk ïa ki, ha? Te kaba sngewsih kthang ka long ba uto, kito ki briew kiba la kren ïa ka Sohra, kiba la pynbih dak sniew kumto em. Ba ka la dei ka jaka khie briew, ba ki dei ki nong Sohra kiba sniew, ki nongpynïap briew kumto. Te kato ngim sngewbha ïa kato phi. Te kato ka shong beit ha ka liang jong ka sorkar. Kaei ba kan leh na bynta jong ki tang kata. Namar balei ba ha ka jingshisha ngi leit shane, ka dang dei ka season kaba mynta. Ha kine ki por kaba ka dei, ta ka dei ka season ki mih ki kynrum kynram. Ba nangne ruh ngi donkam nangne shakhmat ngi kyrpad ba ïa ka sorkar ruh naduh nangtei na ki jaka ba kin rung ki tourist, ka dei ban don ka jaka ka checking kaba kin rung, kin leit shano ka homestay, kin sah ha kano ka homestay. Ha, katno sngi kin sah, kin check out katno tarik, kin check in katno tarik, kito long ki dei ban ïoh jingtip information shuwa nangtei ke. To ka mut ka kham pynsuk ka ïa ngi. Ha ka liang ka jong ngi ki homestay lei te ki la buh CCTV, ngi la shim ïa ki details baroh khoit. Kiba ki wan sah hangne, ha, ngi la shim ïa ki documents, ngi la shim ïa ki ID, ka kamram jong ngi ki la pynbiang lut na ka liang jong ki homestay. Te kaba ba ki mih, ki la mih nangto ki la check out. Pat de ka la buh jingeh ïa ngi. Teng teng ki leit sha kaei ka jaka, ki jah shaei, ki poi shaei, ngim tip shuh, kam dei shuh ka kamram jong ngi kata. Phi, ngi la dep pynbiang, lada phi wan ban check, ban shim ki details kine kita ngi la pynbiang, ngi la CCTV ngi la pynbiang, ki baroh ngi la pynbiang. Te kato ka la dei sa ba, kaba shabar te ka buh jingeh bha ïa ngi namar balei ki leit shano, ki jah shano. Dei tang kata hi. Tang kata hi ngi kyrmen beit ba ha ka jingshisha ka jingthrang jong ngi ba kito ki briew lada ki la bakla ruh, ym lei lei kita ka para briew ngim lei ban ïa buh jingeh ka jingkhluit ïa ka jingshongshit, kat ban jah, kat ban kata ka case kaba heh. Tang ba la pan map noh ïa ka jingbakla na ka liang jong ki paid nong Sohra ba ngi la bakla kumta. Tang kata hi ngim kwah hi. Phi kum ki nongbuh homestay shane mo. Na katu ka jingjia kumtu. Phi ïohi ne em ka don ne em ka jinghiar ha ka ïew ka hat, ha ka ïew ka hat te kam da kata kata. Kam da don jingta. Kumba ka ju long ka season ka wan beit kumtu hi kumjuh. Tang ba haba nga peit ïa ki tourist kiba wan pat de em. Wat kiba wan hapoh homestay jong ngi kiba wan sah ruh. Ngi ïoh ba ngi kylli balei ka dei ka, ngi kylli na ki ba kane ka jingjia jong ba long ne mynta ki ong, ka Sohra ka bym don ïa ki briew kiba bha, ngi respect, ngi burom ïa ki tourist namar nangne te ngi im jakpoh. Baroh khoit. Lada ngim biang kam ïa haduh ki kynthei, haduh ki rangbah, haduh kita ki ïoh ban trei ki homestay, ki ïoh ban haduh ki nongdie jingdie, ki nongdie jhur, ki nongdie doh, ki nongdie ei baroh khoit. Ngi respect ïa ki tourist kaba la namar balei ki pynim ïa ka ïing. Ïa ki ïing ki sem kiba bun, kiba duk, kiba suk, nangne ki la ïoh ïa ka kamai kajih. Ngi ruh ngi la experience ngi namar ba la slem te mo, la trei jait kam nga tip, ki briew kiba na wan nabar, kiba wan na North State nga tip ki long kumno. Kiba wan hapoh West Bengal ki long kumno, ki behave kumno, kiba wan hapoh Delhi ki behave kumno. Na kiba ki state nga tip beit, ki North East jong ngi lei na kren, ki North East jong ngi ki biang palat. Kiba biang palat. Ki kham long discipline khyndiat. Ni kiba na shabar khyndiat ki dang don tang tang ki biang, ki biang tang tang ki da ki don kiba shu la, don ki la ki jong ki jong ki jinglong jong ki. Tang tang ki wan sngi ki don ba wan sngi beit kum ki blei mynmiet da sa kum ki jinglong. Ka ba eh ba ïa ngi tang tang. Nang ki briew, ngi la experience ka tang tip ki briew ba nangtu ki long no. Ki behave kumno, ki briew nangtu ki long kumno, ba kata don da ki briew jinglong. Da ka jong jong ka jinglong, ka malong. Kham bun hi ba na katu ka jaka ki long to, katu ka lak ki adapt na ka jaka ki long to, ki long to. Ni kiba na shabar khyndiat ki dang don tang tang ki biang, ki biang tang tang ki da ki don kiba shu la, don ki la ki jong ki jong ki jinglong jong ki. Tang tang ki wan sngi ki don ba wan sngi beit kum ki blei mynmiet da sa kum ki jinglong. Ka ba eh ba ïa ngi tang tang. Nang ki briew, ngi la experience ka tang tip ki briew ba nangtu ki long no. Ki behave kumno, ki briew ba nangtu ki long kumno. Ba kata don da ki briew jinglong. Da ka jong jong ka jinglong, ka malong. Kham bun hi ba na katu ka jaka ki long to, katu ka lak ki adapt na ka jaka ki long to, ki long to. Na katu ka jaka ki long to, ki long to. Ïa kata ngi hap don katu ka psychology mo. Ban peit, ban judge ki briew. Ba kumno ban khot sah. Ngi teng teng ngi dei i briew ba ngi tai ba ithuh rupa ba i ba ki pang ba sora jingeh. treh sendang. Ba hap ban ai pisa. Ba jynjar lei. Kine ki briew, ïa kata kata ban poi sha ni put molong tam ba ja kine. Ese ini ki briew ki sa keroi, ki sa smak ïap, la ïa kumtu, la ïathuh la kren ma sniher na kali la pynmih tensi. Te kin shibit miet, kin poi shibit miet, ki sa jynjar hi ma ngi. Te ka dei ban ïa kaba long kumtu, ba ban na kali wat shu shu ngam tip lei shei. Ba ban ïa kata, ba buh jingeh ba thait te, thait. Ynda dei ba kwah pisa kata kata. Mo. Tang kata hi. Tang wat pisa ruh, ki tourist ynda hi ruh ong ba shu ïa. Thep la ka thep kat ba don ma. Ïa, ym dei ban thep, thep MP. Wan shi couple shu lei. Ym dei wan rap ki jingmut ki ba ri buh homestay ruh ka ba nong ba. Ban ym shim shi couple ma ka jia ne. Kumba jia ne kin tieng shim couple sende. Wara kano ki dei husband wife ne kim dei, um tiat tama pynbiang ki aidi. Ba tang tang ngi hap ban kham husiar hi ban shim ïa ki jait briew kumno. Ban peit, no. Hap peit. Shim kulmar, shim kwah, pisa ruh dei hi. Nong kam long. Ma kaba bun hi ki don ki jingeh kiba ki sa ïa i hi namar teng teng kine ki tourist na ki la wan ma kane ki la sah. Hooid, ki wan shane sha Sohra ki don kiba kwah ban wan ban enjoy, ban ïa tem, ban ïa kut, ban ïa rwai. Teng teng long ngi, ngi hap peit bha ïa ki te, ngi hap phikir ma ngi. Teng teng shiteng miet ïa ki dang mih ban ïa kai, teng teng ki leit sha ki jaka kiba kynjah. Long ki leh, ki la sngewthuh te ka jaka ka dei kaba shngaiñ bha shane. Teng teng ki la leh shlur ruh shaba palat. Te katu baroh khoit eh ka dei kaba ngi ki trai homestay ngi hap ban phikir, ngi hap ban bud dien ïa ki. Ngi ïoh ka pisa ruh eh tang ba ka jingphikir ïa ki, ba ngi hap ban kit khia ïa ki, ki leit shaba bakla ka ban sah. To te ki la don bi hakut ïa kumto, la dep bam la bi kumto baroh khoit la shong hakut ki la ïoh ban thiah ban aram. Hynrei katba ki dang ïa rwai ïa tem ïa put ki don beit ïa baroh khoit ïa. Namar ki wan beit nang ki wan ban leh sngewbha beit mo. Namar u la wan shane ban pynlut pisa. Kwah ïa ban leh sngewbha. Tang ba kam dei ban long sngewbha palat pat put ke. Long ngi ruh ngi hap ban phikir ïa kata ke. Ngim lah ban leh ïa ka jingshisha ba kane ka case kaba la jia ha Sohra ha kine ki taïew kiba la dep. Hooid, ka la pynphohbria katto ne ïa ka thaiñ ka jong ngi bad kumjuh ïa ka jylla hi baroh kawei. Hynrei ngi sngewkmen ba ka jingsolve ïa kane ka case ha kane ka sngi kaba mynta ka la wanrah biang ïa ka burom na ka bynta kane ka jylla ka jong ngi. Nga shu ai burom kyrpang ïa ka Meghalaya Police hapoh ka jingïalam jong i DGP. Hooid ïa ka East Khasi Hills team hi baroh kawei hapoh ka jingïalam jong i SP jong East Khasi Hills District, SDPO Sohra, OC Sohra Police Station. Bad kumjuh ïa ka police team hi baroh kawei, hooid ïa ka SDRF, ïa ka NDRF Guwahati, kiba la duh thiah duh dem naduh kitei ki taïew kiba la dep, kiba la pyrshang hi ban trei met bad mynsiem ïa ka kam ka jong ki. Bad ngi sngewkmen ba ka jingsolve ïa kane ka case ka la wanrah biang ka burom na ka bynta ka jylla hi baroh kawei. Nga shu ai khublei kyrpang ruh ïa ka sorkar jylla hapoh ka jingïalam jong Myntri Rangbah bad kumjuh ïa Symbud Myntri Rangbah ba dei peit ïa ka tnat jong ka kam poh ïing ba lyngba ka jingai mynsiem ka jong ki ïa ka police team hi baroh kawei, kane baroh ka la long kaba jop. Te ngi ïohi ruh ha ka search operation, ngi ïohi ruh ïa ka jingwan snoh kti lang jong ki katto ne ki association, naduh ki Tour Guides Association jong ka Shillong, hooid ki Sohra Taxi Owners Drivers Association, bad kumjuh ïa ka West Jaintia Hills District Adventure Sports and Mountaineering Club, ïa ki shnong kiba pher bapher bad ïa baroh kiba la ïasnoh kti lang bad ka sorkar hi ban pyrshang ban ïa trei ban wad ïa kane ka jingjia kaba la jia naduh kitei ki taïew kiba la dep. Te kane ngi sngewthuh hi ka la long kum ka jingsneng na ka bynta ka jylla Meghalaya hi jong ngi baroh kawei. Bad ka dei ruh ka bynta ba na ka liang jong ka sorkar jylla nangne shakhmat kan thaw lad thaw lynti lehse da kumno ban wanrah ïa kata ka jingshong shngaiñ na ka bynta ki tourist kiba wan sha kane ka thaiñ kaba ïeit ka jong ngi. Bad ngi ïohi ruh dang ha kine ki sngi kiba la dep na ka liang jong u SDO Civil jong ka Sohra Civil Subdivision la convene ïa kawei ka meeting kaba kyrpang bad ki stakeholders baroh naduh ki nongbuh ïa ki homestay, ki tourist guides, naduh ki nongïalam shnong bad kumta ter ter, kiba ha kata ka jingïalang ki la ïoh ban ïathir ïatai da kano ka lad ka lynti ban pyrshang ban wanrah ïa kata ka jingsngewshngaiñ na ka bynta ki tourist kiba wan sha kane ka thaiñ ka jong ngi. Te ngi sngewthuh ha katu ka jingïalang ki la ïakren ïa ki katto katne. Hooid, ngi sngewthuh donkam ruh ïa ka compulsory registration jong baroh ki homestay hapoh ka MTEM Act, kaba na ka liang ka jong ngi ruh ngi donkam ban mynjur. Donkam ruh ban pynlong mandatory khamtam ha kaba ïadei bad ki tourist ba kin utilize ïa ki service jong ki tour guides ki jong ngi. Bad kumjuh ruh ban install ïa ki CCTVs ha ki katto katne ki jaka kiba kham long critical lane kiba long important. Te na ka liang ka jong ngi ngi sngewthuh kane kaei kaei baroh ka jingjia. Hooid, ngim lah ban len ha kitei ki sngi kiba la dep, ka la wanrah ka jingthohbria katto katne ka jylla. Hynrei ngi sngewkmen ba lyngba ka jingïatreilang kaba baroh hi khamtam kaba radbah na ka liang jong ka Meghalaya Police Team, kaba ka la wanrah da shisha ïa ka burom na ka bynta ka jylla hi baroh kawei. Te ngi sngewthuh ka jingshah, ka jingsurrender jong kane ka Sonam hangtei hapoh police station ha ka bynta jong ka Uttar Pradesh. Ngi sngewthuh ka aiñ kan don ka bynta ban trei katkum ki kyndon jong ka aiñ. Te ngi sngewthuh ba kum kine ki jait jingjia kiba thmu ban pynthohbria ïa ka jylla hi baroh kawei, donkam ba ngin pynrem jur. Bad ngi sngewthuh na ka liang jong ngi ruh ngi sngewthuh ban kyntu ïa ka sorkar, wat ïa ki media houses kiba ha kine ki taïew ba la dep ki la pyrshang ban pynthohbria ïa ka jylla ka jong ngi, donkam ban file da ka defamation case, khnang ba na ka liang ka jong ki kin ym pynmih ïa kino kino ki khubor kiba lehse khlem don ïa ki facts kiba lah ban pynshisha.